Tang na ka daw ka jingleit bam bakla ïa u tit khlaw, ki san ngut na kajuh ka ïing, kynthup ïa ka kmie, ki la poi hospital. Kane ka jingjia ka la jia ha kawei ka longïing ha ka dong Nongkyndang, ha ka shnong Saiden ha Ri Bhoi District. Ha kaba la ong ba ki la leit bam ïa u tit ha ka janmiet jong ka sngi U Blei, ha ka por ba bam ja miet. Bad ha ka por shiteng synñia, ha ka por kumba 12 baje eiei, ki la kem pang kynsan na ka jingktah jong ka jingbam ïa utei u tit khlaw. Kitei kiba la shah ktah na ka jingbam ïa u tit khlaw ki kynthup ïa ka kmie, ka Kong Larita Syiemlieh, bad ki khun pat ki kynthup ïa u Wanphrang Sngi Syiemlieh, 23 snem, Daniki Syiemlieh, 16 snem, Larikynti Syiemlieh, 14 snem, bad da u Lajit Syiemlieh, 3 snem ka rta. Kumba la ïoh jingtip la ong ba ïa kitei ki shi kmie shi khun la rah noh ban sumar ha Civil Hospital Nongpoh bad ha Bethany Hospital Nongpoh, ha kiba ki dang don hapdeng ka jingsumar. Bad hapdeng kitei ki san ngut kiba kham shah ktah jur ki kynthup ïa ka kmie bad iwei i khun, kiba dang shah sumar ha ka kti jong ki doktor. Miet. Ki uta u tit hi nai. Na sano na? Oh, Amran sitai. Katno baje poi hospital? Katno ngut na ïing phi ïa bam ba shitom ne? San ngut ba shitom na ïing. Long tang na ïing jong phi kein. Hapoh ha ei sa? Saiden Nongkyndang. Mun na? Ka por shi shiteng 2 baje phi bam, la bam ja. Te bam ri pat lei lei re tu por. Tu sdang shong hynmen shynrang. Tu 8 baje la sdang tlot ka hynmen shynrang. 10 baje ki la ïalam ïa hynmen shynrang shapoh Civil shane, Balang i mei para. Tu ngar 12 baje re jong nga sdang wan bri, sdang ïoh haduh mynstep ïoh thiah re. Tu tlot ju thiah ïing. Shaw jong hynmen ar kmie ïing tu. Ba shi hospital. Ba hynrei kam plan. Te ki une u tit ki. Tu lok i mei re ra. Ra nang no? Ra nang khlaw. Khlaw ra. First time nang bam tar. Okay. Mynta la sngew aram ni. Kam mane nang klik. Tlot ïa.